Kumshi benta ban rakhe ka lungkhu dapshis nam jongkor Federation of Khasi Jaintia and Garo People Palms im unit nagal yang ketiga unit mentakasi khat rutrik risau kala yok bersedangi ka open to all knockout football tournament hamadan ila kai jong snong Palms im Hakatiga lumpung lawan ban plipat ba do ba Luis Starling do president ke FKJJP NKHD kum kongsan hakajinga serenlang do ba Ricky Majau president ke FKJJP Nongpo Circle usamla tuning lapang assistant secretary KSU Nongpo Circle usamla Alberto Nongsik president RBYF Nongpo Circle uba Jedwen Lingdo orang ba snong Palms im usamla ban budin shooting president FKJJP Palms im unit lembat kiwe habo phai jing la kai jong te lumpung la sakhi de kajing khon apreng ribhoi police persha ka shulong united kajing khon jing ke artli kun hon ka long sha ka penchung shet bat ka betanat bat ba kut no ka por ka shulong united kala ban film no ka ribhoi police da san gol asau gol lingba ka tai burger kumben superte ba ka lumpung lawan ban shimenta hadu live artli kun hon bat ka ladu kan yo ban ra ka song pisa ka live ho hajar tingka bat ka buan ba ar kan yo ban ra ka song pisa ka ba ar ho hajar tingka Kemudian nakaleng jonga kum namiyam pa ngasuru pa kani keting organize nakaleng jong ka unit ajongi akane asli government pa ya kane ka football tournament kadai kawai namata ka timnasnya nakaleng jong unit nampak kun samla hakawaya day pa pankilan ya kimet hat kijongki lik se ban ini kisap kijongki ban ini kisap kipong kijongki ha kane katong patahan yuroi hiwat woi pat susu ngaso banong ba nang ne sakmat ngim sayi ya kirang katsai iban sapau ha kane kamadan kabala organize ka kalian jom akan ka tournament kabala organize na kalian jom ka unit